Sngewbha plie ka number jingrwai kaba 22, 22. Ha khmih, un wan U Trai bad U Kynrad. Ha ka kti jong u ka hima, ka bor bad u ding synshar. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ha kane ka sngi ngi rakhe ka sngi khraw Epiphany, ka jingpynpaw jong U Trai. U Trai u pynpaw ïa lade ha ki riewstad kiba dei ki Jentil. Ma nga ma phi ruh mynshuwa ngi la long ki Jentil. Hynrei lyngba ka baptisma ngi la long ki khun jong U Blei, shi hynmen shi para bad U Jisu Khrist. La dep pynpaw ha ngi ruh. Ngi ïohsngew ha ka gospel ba mynta ka sngi ba ki riewstad ki la don barabor ïa kata ka network bad U Blei. Ha kaba wat ha ka jingphohsniew U Blei u la kren ïa ki ba kin leit phai noh lyngba kawei pat ka lynti. Hato ma nga ma phi ha kane ka jingsdang jong une u snem bathymmai, ngi don ne em ïa kata ka network lane ka jingïadei, ka jingsngewthuh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi? U kwah ruh ïa ngi iwei pa iwei ba ngin leit phai noh da kawei pat ka lynti, ngin sdang da ka lynti kaba thymmai ha une u snem bathymmai. Nga ai khublei snem thymmai basuk ïa phi iwei pa iwei, ko hynmen para ba ïeit, sngewkmen ba ngi don ha kane ka nguh ka dem Blei ha ka sngi U Blei kaba nyngkong jong u snem, ban ong ba baroh ki sngi U Blei kiba sa wan ha une u snem kin long ki sngi kiba kyrpang ha ka jingim ka jong nga. Ngan ym pep ban wan hapoh i mane. Namar dei hangne ba nga sngewthuh ba ka don ka jinghikai kaba kynsai tam, ban ym lah ban ïoh na kino kino ki tlong. Bad ym dei tang ha ki sngi U Blei, hynrei ha ki por baroh ngin don ïa kata ka jingthrang barabor ïa U Blei, khamtam ban pdiang ïa u ha ka Ïukharist bakhuid. To ngin ïa sangeh mynta shiphang na ka bynta ki khep ha kaba ngi la long pynban ka nuksa kaba sniew ïa kiwei pat. Kum shi ïing shi sem ngin ïa duwai lang ïa ka jingduwai na ka sla kaba 13. Ka sla kaba 13. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kyrteng sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map noh ki pop ki sang ki lait ki let, ki tam ki duna ki jingim jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to lap, ko Khrist to lap, ko nang pynjah ngi ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to lap, ko Khrist to lap, ko nang pynjah ngi ïa ngi. 346. 346. Amen. ngin ïa duwai. Ngin kyntiew ïa U Blei, ngin kyntiew sha U Blei ïa ka nguh ka dem jong ngi, ka jingsngewnguh jong ngi ba u la ri sumar ïa ngi ha u snem ba dang leit noh. Bad ngi aiti ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi ha baroh khoit ki sngi jong une u snem. Ko Blei, me uba ha kane ka sngi me la pynpaw ïa u Khun ba la kha marwei jong me ha ki jaitbynriew baroh da ka jingïalam jong u khlur. To ai ha ka jingsbun ïeit ka jong me ba ïa ngi kiba ithuh ïa me mynta da ka jingngeit, yn ïalam haduh ba ngin ïoh khmih ïa ka khmat ka jong me uba halor tam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Isaïah. To ïeng, to tyngshaiñ, ko Jerusalem, naba la wan ka jingshai jong pha. Bad ka burom U Trai ka la phalang halor jong pha. Naba ha khmih, ka jingdum ka sa tap ïa ka pyrthei, bad ka jingdum ïong ngit ïa ki jaitbynriew. Hynrei U Trai un wan paw halor jong pha, bad ïa ka burom jong u yn sa ïohi halor jong pha. Bad ki jaitbynriew kin sa ïaid da ka jingshai jong pha, bad ki syiem ha ka jingphyrnai ka step phyrngap jong pha. To khmied ïa la ki khmat baroh sawdong, bad to peit. Baroh ki ïalum lymbung, bad ki ïawan sha pha. Ki khun shynrang jong pha na jngai kin ïawan, bad ïa ki khun kynthei jong pha yn shu rah ha ki ksangti. Te phan sa ïohi bad phan sa phumat, ka dohnud jong pha kan sa kyndeh bad kan kmen. Naba ïa ka spah jong ka duriaw yn sa theh lut ha pha, bad ka spah ki jaitbynriew kan sa wan sha pha. Ki ut babun byllai kin dap smam ha pha, ki ut lyngraw ka Midian bad Epha, byllien ba na Sheba kin ïawan. Kin wanrah ïa ka ksiar bad ka dhup iwbih, bad kin pynbna ka jingïaroh ïa U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 72, ka number jingrwai 758. 758. Ka jingpule na ka shithi Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ko para, nga tip skhem ba phi la ïohsngew shaphang ki kam shakri ïa ka jingaiei U Blei, ïa kaba la pynkhamti ha nga na ka bynta jong phi. Ba kumno ïa ka saiñdur barieh la pyntip ha nga da ka jingpynpaw, ïa kaba um shym la pyntip ha ki briew jong kiwei pat ki pateng, kumba mynta la pynpaw ïa ka da U Mynsiem ha ki apostol bakhuid jong u bad ha ki nongïathuhlypa. Kata ka mut ba kumno ki Jentil ki long ki nongïoh pateng lang, ki dkhot jong kajuh ka met, bad ki nongïoh bynta ïa ka jingkular ha U Khrist Jisu da ka Gospel. Ka ktien jong U Trai. Sngewbha ïeng. Ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha mihngi, bad ngi la wan ban mane ïa U Trai. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Hadien ba la kha ïa u Jisu ha ka shnong Bethlehem ha ri Judia, mynba la long syiem u Herod, ha khmih ki riewstad na ri mihngi ki la wan sha Jerusalem bad ki la kylli, hangno u don uta ïa uba la kha u syiem jong ki Jiw? Naba ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha mihngi bad ngi la wan ban mane ïa u. Haba u syiem Herod u la ïohsngew ïa kata, u la pisa jingmut bad baroh ka Jerusalem ryngkat bad u. Bad da kaba lum lang ïa ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ jong u paidbah, u la tohkit na ki hangno yn kha ïa u Khrist. Ki la ïathuh ha u ha ka shnong Bethlehem ha Judia. Naba la thoh kumne da u nongïathuhlypa, ma pha ko Bethlehem ha ri Judia, pham long da lei lei kaba rit tam hapdeng ki bakhraw batri Judia. Naba na pha u mih u nongsynshar, uban synshar ïa u paid Israel jong nga. Kumta u Herod u la khot jar jar ïa ki riewstad bad u la kylli bniah na ki ïa ka por ba uta u khlur u la paw. Bad nangta u la phah ïa ki sha Bethlehem, u ong, to khie leit bad wad bniah ïa u khunlung. Bad ynda phi shem ïa u, sa pyntip lem ïa nga, ba nga ruh ngan dup leit bad mane ïa u. Ynda ki la sngap ïa u syiem, ki la leit noh la ka lynti. Bad ha khmih uta u khlur uba ki la ïohi ha mihngi, u la ïaid ha khmat jong ki, haduh ba un da sangeh halor ka jaka ha kaba u khunlung u don. Haba ki la ïohi ïa u khlur, ki la kmen haduh katta katta da ka jingkmen kaba khraw. Bad haba ki la rung hapoh ka ïing, ki la lap ïa u khunlung bad ïa ka Maria ka kmie jong u, bad ki la dem ngon bad ki la mane ïa u. Nangta ki la loit ïa ki song ba ki la tyrwa ha u ïa ki jingai sngewbha, ka ksiar, ka jingiwbih bad ka mir. Ba la maham ïa ki ha ka jingphohsniew ban ym leit phai sha u Herod, ki la leit noh sha la ka ri da kawei pat ka lynti. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Sa shisien nga ai khublei snem thymmai basuk ïa phi iwei pa iwei. Bad ngi sngewkmen ba naduh mynnin haduh mynta ngi ïoh ïa ka snem, ïa ka sngi kaba shai bad kaba syaid. Ka dak ka shin ba U Blei u sngewbha ïa ngi ha une u snem thymmai. Bad ba u kwah ba ngin suk, ba ngin ïaleh kmen. Khamtam mynnin ka sngi nga tip ki longïing longsem ki kynduh lang. Bad ki don bun kiba leit na ka bynta ka jingleit bam khana lane da kaba ki ïakmen lang hapoh ïing hapoh sem. Te kine ki long ki por ha kaba ngi celebrate ym dei tang marwei, hynrei kum ka ïing ka sem, kum ka imlang ka sahlang ruh, bad kum ka balang ruh ngi don ïa kane ka jing celebrate lane ka jingrakhe. Khamtam ha kane ka aïom kaba kut mynta ka sngi, ka aïom Christmas, ngin sa loit noh ïa kine ki lights, ïa kine ki shyngod bad kumta ter ter. Ka mut ban ong ba kata ka jingkmen kam dei shuh ban don ha ka dohnud jong ngi. Namar ka jingkmen kaba don ha ka dohnud jong ngi ym dei kaei kaei kaba shabar, kaba pynrai ïa kata ka jingkmen. Hynrei hapoh dohnud jong ngi, kata ka jingkmen kaba U Blei u ai ïa ngi, ïa kaba ki riewstad ki la pyni ha ngi ïa kata ka jingkmen. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpule ba mynta ka sngi, haba ki la ïohi ïa uta u khlur biang na ka ïakynduh u Herod, ki la ïohi biang ïa uta u juh u khlur. Bad ki la kmen haduh katta katta da ka jingkmen kaba khraw. Te ki la kmen bad ka jingkmen jong ki ka long arshah ban ïohi ïa u khunlung uba lui lui, uba bhabriew, uba dap da kata ka jingsuk ïa kaba la rwai da ki angel, ka jingsuk ha ki briew kiba U Blei u ïeit. Te ka jingwan jong U Jisu ka dei ka jingwanrah ïa kata ka jingsuk, ban wanrah ïa kata ka jingkmen. Markhongpong u Herod um don kata ka jingkmen, um don kata ka jingsuk, u don ka jingbitar, u don ïa kata ka jingbishni, u don ïa kata ka jingkwah ba tang ma nga nga dei ban synshar. Mano pat ban wan ha ka jaka jong nga? Ar lynti, lynti jong ki riewstad, lynti jong u syiem Herod. Kine ki riewstad ki la dap da ka jingkmen, bad ka jingkmen jong ki ka la shlei na ka dohnud jong ki. Kim don kano kano ka jingtieng, hynrei ki la leit ha kaba paw ha kaba shai ban leit kylli ïa u Herod, hangno la kha ïa u syiem jong ki Jiw. Ki dei ki briew ba tip briew tip Blei. Haba ki rung ha kano kano ka hima, mo, ki donkam hi ban burom ïa u nongsynshar jong kata ka por. Te kine ruh ki dei ki syiem, ki dei ki briew kiba stad, kiba shemphang, bad kim lah ban shu wan sop sop. Hynrei peit ka rukom leh jong u Herod pat, sop sop u leh. Ong hangne, u Herod u la khot jar jar ïa ki riewstad. Te ka kam sop sop te ka dei ka kam jong no kata? Mo, ka kam ka bym shai, ka leh ha lyndet. Phim ju leh pop ha kaba paw ha kaba shai, ha kaba rieh, ha kaba dum. U Herod um shym la ïohi ïa une u khlur. Ym shym la ïathuh ïa ngi ba u Herod u ïohi u khlur. Ka mut ba u la peit beit tang ïa lade. U la peit beit tang ïa ka bor, ka burom la jong, ka jingsngewbha la jong. U la pynïap briew te. Ïa u Ïoannis u la pynïap, um la sngap, u la im ha ka pop. Kata ka pop jong ka jing, hooid, um dei u juh namar ba, hooid, u dei u juh, hynrei hadien ba u Jisu u la don hapoh Egypt, une u juh Herod u sa ïap noh, hooid. U dei u juh uba la pynïap ïa kine ki khyllung kiba lui lui. Te u briew uba don kum kane ka mynsiem, shisha, lada dei u nongsynshar, lada dei u nongshah synshar, u ym don kata ka jingsuk. Te ka ïathuh ïa nga ïa phi ruh ba ngi dei ban sngewthuh, ban weng noh na ka dohnud jong ngi ïa kata ka jingbitar, ïa ka jingbishni, ïa ka jingkwah tang ha nga mei. Ki hynñiewmat jong u Herod kim ju peit sha bneng, um ïohi u khlur, um ju sngewdonkam ïa U Blei. U sngew ba u la lut na dong sha dong. Bad kane ka long ka mynsiem kaba bun lehse na ngi ruh ngi don. Ngi sah ha ka jingdum. Hynrei ki dei ki riewstad, ki dei ki briew kiba stad shisha. Bad ki tip ba ka jingstad ba shisha ka long, ka sdang na ei? Ka sdang na ka jingtieng burom ïa U Blei. Ka jingtieng burom ïa U Blei, ong ka kitab Jingthoh, ka long ka jingsdang jong ka jingstad baroh. Phi lah ban don ka kyrdan kaba heh haduh katta katta, phi lah ban pass ki degree ki bym don degree shuh ha ka pyrthei. Phi lah ban ïoh ka spah ka phew shibun. Phi lah ban don ïa kiei kiei kiba kiwei kim don. Hynrei lada phim don ka jingtieng burom ïa U Blei, phi dang long kiba duk haduh katta katta. Bad ngi i ba kumno u Solomon, u syiem Israel, u la long keiñ uba stad. Haba la ong ïa u, pan kaei ba phi kwah. Na ka liang jong u syiem um shym la pan ïa ka spah, um shym la pan ïa ka jingsuk jong ka hima, um shym la pan ïa kiei kiei kiba, ka jingim kaba jrong bad kumta ter ter. Hynrei u la ong kumno, ko Kynrad ba ïeit, ai ïa nga ka jingstad ba ngan synshar ïa ki paid jong nga, ïa ki paid jong me da ka hok bad da ka jingshisha. Bad shisha, na ka liang jong U Blei u la ai ïa u ïa kata. Hynrei u juh u briew uba stad tam, ngi tip kaei, kaei kaba la pynngop ïa u, ka dei hi ki kynthei. La don ka kynhun da ki hajar kita ki lok jong u, ïa kaba u la buh ïa ki ha ka harem. Bad na pdeng jong kita ruh la don ki riew pyrthei, ki briew kiba mane ïa ki blei thaw. Bad kaba kut, na ka liang jong ka jingstad jong u, haba u la pynjakhlia ïa lade bad pynbit tngit ïa lade bad ka nguh ka dem blei jong kiwei pat ki blei thaw, U Blei um shym la sngewbha ïa u Solomon. Um shym la sngewbha ïa u Solomon. Te ngi shem ruh hangno ka don kata ka jingstad Blei. Ka jingstad Blei ka long kata kaba la kren hi da ki jingthoh. Nga kwah ban shim ïa phi ïa ki jingthoh kiba u Paulus Apostol u la ai ha ngi ba kumno ba ngi dei ban pynïap duh ïa kiei kiei kiba don ha phi, kiba dang ïadei bad ka khyndew. U ong ïa ki ktien ha ka shithi sha ki Kolose, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 5 ter ter. Kiei kita kiba don ha phi kiba dang ïadei bad ka khyndew? Ka jingawria, ka jingbymkhuid, ka jingkwah brai, ka jingthrew basniew, bad kata ka jingkangar, ka jingbuaid, kaba long ka jingmane blei thaw. Kine ki long ki pop kiba pynbitar shla ïa U Blei. Kane ka long ka rukom im jong phi mynno mynno, mynshuwa phi la im kumta, mynba phi dang im da kine, ha kine ki pop. Phi dei ban bret noh, u ong Paulus Apostol. Bret noh ïa ki mynta. Ïa ka jingbitar baroh, ïa ka jingdomriang, ïa ka jingmut sniew, ka jingkren beiñ, ka jingtlasi. Wat ïa lamler shuh para ma phi, phi la sliet ïa ka akor barim lem bad u briew barim. Mo, snem barim. La leit noh. Don ki jingleh ha ki parish mynshuwa ba ngi nang sah Marbisu. Kawei kaba ngi leh haba ong bye bye ïa u snem barim, ngi thaw ïa uwei u briew. Ngi thaw ïa uwei u briew ba ngi thang ïa uto u briew. Da ki jaiñjot, da ki kot ngi thang. Te ngi la kmen ba la thang ïa u briew. Hynrei namar ba ngim ju thang ïa ka briew, khadduh khadwai, ka jingsniew ka wan shi wan, ka tyllun shi tyllun. Te nga la ong pat ki khynnah hapoh Marbisu, sa arngut, shynrang bad kynthei hap thang lang. Kumta te ka kynthei ka nang pynsniew. Te la thang noh baroh arngut mynta. Ka jingsniew ka kham neh. Ka jingsniew ka kham duh bad ka jingbha ka neh. Te kane ka jingong jong Paulus Apostol ba phi la sliet ïa ka akor barim lem bad u briew barim, to phong da u briew bathymmai, ba san ha ka jingtip, namar la thaw thymmai ïa u ha ka dur jong u nongthaw jong u. Phi la thaw thymmai ha ka dur jong U Blei. Nga shait pyrkhat bha ïa kane ka ktien ba ong ka kitab Genesis, U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u. Ïa kane ngim dei ban shim shimet shimet. Lada U Blei u thaw ïa nga shimet shimet kam biang re. Kaei kata ka dur U Blei ba da long shisha U Blei? Ka dei ka Trinity bakhuid. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ka longïing longsem. Lada phi bha shimet kam biang re. Ka jingbha jong phi ka pur, ka pynïadei kum ka jinglong jong ka Trinity Bakhuid. Lane ka ïing ka sem bakhuid ha Nasaret, kaba dei ka dur jong U Blei, kaba dei ka blueprint jong U Blei na ka bynta jong ngi. Te haba ngi ong U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur jong u, ngim dei ban pyrkhat tang ïa ka jinglong shimet ba nga la dei ha dur jong U Blei. Hynrei lada ma phi phim lah ban pynïadei bad ka ïing ka sem, ka mut kata ka dur Blei kam wan re. Te na kata ka daw U Blei u pynlum pynlang, pynlong shitylli, u ksuid u pynpait pynpra. Ha kine ki sngi nga sngap ïa ka YouTube jong u Father Vincent, u dei uwei u exorcist jong ka America. Ba pawnam bha ha ka YouTube, phi lah ban sngap ïa u. Ha kaba u ong, na ka liang jong u ksuid u don lai tylli ki lynti ban teh ban khum ïa ngi. Nyngkong eh deception, lai tylli ki, saw tylli ki D. D mo, deception, ban thok, ban lamler. U ksuid u dei uta ban pyni kiei kiei kaba sniew kum kaba bha. Deception. Te hadien kata pat, un da lah thok, un sa divide, division. U pynïakhlad, u pynïapher ha ïing ha sem. U pynjyndom, pynbitar. Te hadien kata pat, diversion. Ka mut ban divert noh shawei pat. Ym dei shuh ha ka jingthong. Bad kaba khadduh, discouragement. Kata kaba khadduh duh u ksuid u wanrah ïa ka jingjop jong u, ha kaba ki briew kin da la sngew ba ki la shah divert, ki la jah ïa lade, kim ithuh shuh ïa lade. Khadduh khadwai ki don ïa kata ka jingduh jingkyrmen kaba bun na ki wat ban pynïap ïa lade ruh kim tieng shuh. Te kine ki dei ki lynti jong u ksuid. Deception, division, diversion, bad discouragement. Ïa kaba ngi dei ban ïaleh pyrshah ïa ka jingleh jong u ksuid. Te shisha U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u, kumba la ong hangne, ba namar la thaw thymmai ïa u ha ka dur jong u nongthaw jong u. Phi la thaw ïa ngi ha ka dur jong u. Te ngi dei ban long kumta. Kata ka dur jong ka jinglong shi ïing shi sem, ka jingïatylli, ka jingïeit, ka jinglah ban imlang, ka jingsngewthuh, ka jingpdiang lem ïa ka jingbakla iwei iwei pat. Kane ka long kata ka jingstad beit. Ngim don tang uwei u riewstad. Ngi don lai ngut ki riewstad. Kaei ka jingmut? Ka jingmut ka long ba haba ngi trei kano kano ka kam ruh ngi dei ban ïatylli lang. Bad ban wad ïa U Blei ruh ngi dei ban ïa wad lang kum ka kynhun. Ym dei tang shimet shimet. Don kine kiwei pat ki jait niam ki ong, nga kynmaw i Bah Sheila, i ong ïa nga, Phadar, hadien ba u la ïehnoh nga la hikai, ngi long paralok bha. Bah H S Shylla ba dang shu khlad noh. Ong, Phadar, U Blei u la ai ïa ngi ïa ka jingïadei bad U Blei. Ka long kum antenna, lane u antenna jong ka TV. Haba u antenna u long biang, ka mut phi ïoh beit ïa ka signal hana. Phi ïoh signal beit. Te U Blei um donkam ïa kine ki balang, um donkam shuh ïa kine kiei. Te kata kein, khadduh khadwai ka jingjot ka wan, em, ba phi ïeng marwei, lane ka jingpyrkhat jong nga ka dei ba bha tam. Te kumta ruh ha ka nguh ka dem Blei jong ngi kum ka kynhun, u ksuid u lang noh u pyntngen lane u kynoi thiah ha kaei ka jingshimet, ka jingsngewlah shimet, kaba ïalam sha ka jingsarong, kaba ïalam ka jingsngewbiang, bad ha kajuh ka por ka jingma ka ap ïa uta u shimet bad ïa ka ïing ka sem ha kaba ma u lane ka ma ka ka don. Te kane ka jingkhot ïeit jong U Blei ïa nga ïa phi mynta ka sngi ka long ban ïoh barabor ïa kata ka jingmaham na ka ktien jong U Blei, ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei, ka jinghikai na kata ka jingïadei bad U Blei ha ka jingduwai. Kumba ïa kine ki riewstad la maham ïa ki ha ka jingphohsniew ban ym leit phai shuh sha u Herod. Kiei kita ki lynti jong u Herod? Ki dei kita kein. Ki dei kita kiba la pule mynta. Ïa kaba, ïa kajuh ka phang la kren da u Paulus Apostol sha ki Galatia. Ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 13 ter ter. Ba la ong kumne, ko para bangeit jong nga, to kynmaw ba la khot ïa phi ban im ha ka jinglaitluid. Hi, la khot ïa ngi ban im ha ka jinglaitluid. Ym da kata ka jinglaitluid kaba ai mon ïa ka doh. Da ka jingïeit, to ïa shakri markylliang. Bad ïa ka aiñ baroh kawei la pyndep ha kane kaba ong, ka jingong, men ïeit ïa u paramarjan kum ïa lade hi. Lada phi ïa shrut ba phi ïa dait para briew, hei ho. Ha kaba kut phin ïa bam doh markylliang. Te u Paulus u apostol u ong kumno? Kaba nga ong ka long ba phi dei ban im katkum u Mynsiem, ba phim dei ban pynhun katba kwah ka doh. Ka doh ka kwah ïa ka jingbrai pyrshah u Mynsiem, u Mynsiem pat u pyrshah ïa ka doh. Kine baroh ar mar ïa pyneh triang. Na kane ka daw, phim leh ïa kaba phi mon ban thmu ban leh. Lada phi shah ïalam ha u Mynsiem, phim long hapoh ka aiñ. Ka long kaba shai. Aïu ka mih na ka doh? Ka jingbymkhuid, ka jinglyngkar, ka jingmane blei thaw, ka jingmane, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïakajia, ka jingïabishni, ka jingïabitar, ka jingïapyneh, ka jingïapait, ka jingïaprat, ka jingïaphiuhuiñ, ka jingïabuaid tanglang, ka jinglalot, ka jing ha ka bam ka dih. Kum kine kiei kiei, bad kum kine kiei kiei. Paulus u ong, nga maham ïa phi. Phi, kajuh ka ktien kaba ngi shem ha ka gospel mynta ka sngi. Nga maham ïa phi. U Blei u la maham ïa ki riewstad, u Blei u la maham ïa ki riewstad ha ka jingphohsniew ba kim dei ban leit phai shuh. Te mynta kane ka jingmaham jong ka ktien jong U Blei ka long ba donkam. Nga maham ïa phi kumba nga la maham mynshuwa. Kito kiba marmlien ïa kum kine kiei kiei kin ym ïohi, kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Hi. Te kine kiei ki dei ki lynti jong u Herod. Ki lynti jong ka jingim shimet, ka jingpynsngewbha shimet. Te markhongpong, u ong Paulus apostol, kaei ba ngi dei ban don? Markhongpong u soh jong u Mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingïaishah, ka jingsbun, ka jingkylluid mynsiem, ka jingngeit, ka jingjemnud, bad ka jingkhuid mynsiem. Pyrshah ïa kane ym don aiñ. Kito kiba dei jong U Khrist ki la sahnarphna ïa la ka doh lem bad ka jingkwah brai bad ka jingbymman jong ka. Namar ba ngi im da U Mynsiem, to ngin ïa bud ïa ka jingïalam jong U Mynsiem. Te kawei ka sap jong U Mynsiem ka dei kaei? Kata ka jingsbun. Kane ka jingsbun ïa kaba ki riewstad, haba ki la wan ban jngoh ïa U Jisu, kim shu wan peit. Hynrei ki la pynkhreh ïa kata ka jingai. Phi, bad ngi dap da ka jingsngewnguh ïa phi ko para Khristan ba ïeit, ha kane ka Christmas, phi la wan ban buh ki jaiñ, phi la wan buh ki tiar bad ki, phi la ai ïa ki jingmarbam bad kumjuh kiba la ai da ka pisa ruh. Nga trai kane ka dei ka mynsiem kaba shlei kaba sbun. Ha kaba ngi donkam ban pynshlur shuh. Shen ngin sa sdang ïa kane ka jinglum ïa u soh nyngkong. Ïa kaba ka dei ban mih na ka dohnud ka jong phi. Ban ai na bynta ki kam jong U Blei, ban ai sbun. Ym dei ban tohmet, ym dei ban ong ni nga bynnud. Te kine ki riewstad ki la wanrah ka ksiar kaba kren ïa ka jinglong syiem jong U Blei. Ka jinglong syiem jong U Blei. Ki la wanrah ka jingiwbih kaba kren ïa ka jinglong lyngdoh, ïa ka jinglong Blei jong U Jisu. Ba ju ai barabor ka jingiwbih. Bad ka mir. Ka mir ka dei kawei na ki kynja musli musla, ka um ha ka long um ha kaba la ju kylan barabor, ju ai barabor ïa ka met ïap. Kaba thew ïa ka jingïap ba kyrpang jong U Jisu bad ka jingïap kaban mihpat pat na kata ka jingïap. Ka jingmihpat jong U Jisu. Te ka jinglong ba kynsai ka jong U Jisu, ka jingsbun jong kine ki riewstad ka la kren lypa ïa ka jinglong kaba jylliew ka jingim jong U Jisu, ïa kaba ngi ruh ngi dei ban hikai ba ngi dei ban long kiba sbun ban ailem ïa kiwei. Ngim artatien ba kine ki jingai jong ki riewstad ka la ïakyrshan shibun ïa u Joseph bad ka Maria ha ka jingsah jong ki ha Egypt. Khlem pep, ha ka ri nongwei bym don ei ei, hynrei kane ka la ïa pynlong lehse ïa u Joseph bad ka Maria ban sustain shipor. Te ko hynmen ko para ba ïeit, ngi don shibun kiei kiei ba ngi lah ban puson. Hynrei kawei kaba ngi shem ha ka jingpule kaba ar mynta ka sngi, ha kaba la ïathuh ha ngi ïa kawei ka jingshisha ba ngim shym la long ei ei mynshuwa, ngi la long ki Jentil. Ka shithi sha ki Ephesos ka ong ïa ngi ba ïa kaba ym shym la pyntip ïa ki briew. Nga tip skhem ba phi la ïohsngew shaphang ka kam shakri ïa ka jingaiei, ka jingai jong U Blei kaba la pynkamti ïa nga na ka bynta jong phi. Ba kumta ïa ka saiñdur barieh la pyntip ïa nga da ka jingpynpaw ïa kaba ym shym la pyntip ha ki briew jong kiwei pat ki pateng, kumba mynta la pynpaw ha ka da U Mynsiem ha ki apostol bakhuid jong u. Bad ba ki nongïathuhlypa, kata ka mut ba kumno ki Jentil ki long ki nongïoh pateng lang ïa ki dkhot jong kajuh ka met bad ki nongïoh bynta ha ka jingkular ha U Khrist Jisu ha ka gospel. Kane nga kwah ban ong ba lehse ngim sngewthuh ïa ka jingpynpaw kaba kyrpang jong U Blei ïa ngi ha ka jingkhot ïa ngi sha ka jinglong hapoh ka Balang Katholik. Ngim ju ñiewkor ïa kiei kiei kiba la pynpaw ba la hikai ïa ngi. Te ka khubor kaba nga kwah ban ïeh ïa phi ha kaba sdang jong une u snem ka dei ba to ngin kheiñ kor, to ngin ri kyndong, to ngin bud ïa ka jinghikai jong ka Balang. Ngin nang thrang, ngin nang wad shuh shuh, ngin ym hun tang katne. Bad ba ngin shakri, ngin shakri ïa U Blei. Nga sngewkmen haduh katta katta ngi ïohsngew mynta ka sngi ïa ka Innocent Voice ha ka choir. Ka dei ka choir kaba thymmai, Celestial Cathedral Choir, ïa kaba ki dang shu kha hi lang bad kane ka Christmas imat. Te hynrei ka voice jong ki ka long innocent. Ngim ong katno tylli ki sur, ym donkam re kata. Ngi donkam ïa ka jingïaroh kaba shisha ïa U Blei na ka dohnud jong ngi, ka jingshakri ïa U Blei. Kata ka dei ka jingkhot ïeit ïa nga ïa phi halor ka jong ka jong ka bynta. Haba ngi don hapoh ïingmane, ngi dei ban ïashim bynta lang ban rwai lang, ban duwai lang, ban shongshit, ban sngew ïa kata ka jinglong shi tylli lang kawei. Te ka choir, nga ai khublei phi khun samla ba ïeit, phi sa shim ïa ka sngi U Blei kaba nyngkong jong man la u bnai. Bad la donkam khlem pep ngin sa khot ïa phi ha kiwei pat ki por. Te ka jingïaroh ïa U Blei da ki sur jingrwai, da ki sap ki phong jong ngi, kata ka long kawei. Bad mynta ka sngi nga sngewkmen ban pyntip ïa phi ruh ba ka jingshakri ïa U Blei ka nang ïar shuh shuh, ka nang phriang shuh shuh. Ha kaba ngi sngewnguh haduh katta katta ïa i Babu Simon Rani, iba la shakri da ki bun bun snem ïa kane ka block A bad ïa kiwei pat ki block. Ka jinglong katekis jong i ka bteng mynta. Hynrei nga shim noh ïa i ban don bad nga hangne hapoh center, ban peit lem ïa ki kam mynsiem, ïa ki nongleit nongwan, kiba donkam ka jingduwai bad kumta ter ter. Bad ban leit lang bad nga lehse ban jngoh ïa ki bapang bashitom, bad ban peit ruh ïa kiwei kiwei de ki kam kiba ngi donkam, lehse ban long kynja substitute ha ki khep ha kaba don ki katekis kiba jong kine ki block kiba ym lah ban wan, Babu Simon in sa long ita. Te hynrei ha ka jaka ka jong i ngin sa ïoh mynta u katekis bathymmai, i Bah Anansius. Bad ngi ai khublei ïa i, ngin sa don ka jing Ka jingpynkup bor ïa i mynta tang shu dep kane ka jingïathuhkhana. Bad nga kyrpad ïa phi ba ngi don ki riew paidbah kiba wan shakhmat ban leh ki kam jong U Blei. Kum lyngba ka choir, lyngba ki katekis, lyngba ki seng bapher bapher, ha ki block jong phi, ha ki dong jong phi. Sngewbha, wat nym ong ki mat leh kitai. Oh, kitai ki shu kwah burom bad kumta ter, em. Sngewbha. Katno nga sngewsih teng teng, don ki jaka ha kaba ki don ki nongtrei mon sngewbha kiba leit lum ïa u sniang u bynhei. Ki leit ban ai ki envelope ban lum. Hynrei kaei ba ki ïoh ka dei ka jingkawang ktieh na ki para Khristan jong ngi. Ka jingthnum. Ki hap leit wad haduh lai sien saw sien ïa katu ka envelope lane ban ïoh ïa kata ka jinglum. Te kane kam dei ka jingshakri. Kynmaw, ha une u snem ba thymmai ngi dei ban long kiba sbun kum ki riewstad. Ki la ai sbun. Ngi dei ban pynsuk ïa ki nongtrei. Ngim siew tulop ïa kine kiba shakri, ïa ki president, secretary bad ki nongkitkam, executive members jong ki block, ngim siew tulop. Ki leh da ka mon laitluid. Hynrei kam don pat kata ka jingïatreilang lane ka jingpynsuk na ka liang ki paidbah. Te nga appeal ha kaba sdang jong une u snem, phin shakri da kaba phi leh sbun, phin shakri da ba phi ïatreilang, ba phin ai ka ktien kaba bha ïa kito ki unit secretary lane kito kiba wan na ka por sha ka por ha ki ïing ki sem ki jong phi. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh. U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh shi katta. Ngi nang duwai ba une u snem, une u Omicron lane uei un ym dei ban wan shane. Bad ngi la nang kumno ban im bad u coronavirus. Ngin husiar ïa lade, ngin bud ïa ki jingbthah jong ka sorkar, bad shisha ngin sa nang kumno ba ngin lah ban long kiba kmen la ha ka ïing sem jong ngi lane ha ka balang bad ha ka imlang ka sahlang. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Nga khot ïa i Bah Anand bad ïa ki arngut ki sakhi, lehse i Bah Barnabas bad i Bah Kenneth ba kin wan lang shane ban shim ïa kane ka jingsakhi ha kaba ïadei bad kane ka kam kaba ngin mynta ka sngi ïa ka jingphla jingngeit. Ngin sa shu bud lang ïa kaba i Bah Anand in sa phla ïa ngi ka jingngeit. Ngin ïeng lang baroh. Hooid, na ka liang president la wan ka biang. Chairman jong ka block bad i secretary parish council. Te ha kane ka por ha kaba ngan Kane ka shithi jong ka jingthung katekis bathymmai ha ka Laitumkhrah Block A. Hadien kane kan sa don ka jingwan soi ïa kane ka kot hangne. Hadien kata pat na ka liang jong i Bah Anand in sa duwai, sa phla ïa ka jingngeit. Bad hadien kata pat ngin sa don ka jingduwai rungeit. Te ngin ym ïa rwai shuh ma ngi katba i Bah Anand i dang phla ïa ka jingngeit, ngin duwai lang hapoh ka mynsiem ka jong ngi ïa kata. Ha i Bah Anand Sius Lyngdoh. Subject, ka jingthung katekis thymmai ha ka Laitumkhrah Block A. Dear Bah Anand Sius, hadien ka jingpyrkhat sani bha, nga la shim noh ïa i Babu Simon Rani na ka Block A ban ïarap ïa nga ha parish bad ban long u katekis ban ïarap lem ïa kano kano ka block haba donkam. Te da ka bor kaba la pynkamti ha nga kum u parish priest, nga thung ïa phi kum u katekis ban peit ïa ki kam mynsiem jong ka Laitumkhrah Block A. Naduh mynta ka sngi, 2 tarik bnai January 2022. To U Blei un ai ïa phi ïa ka bor bad ka jingstad ban pyndep ïa kane ka kam na ka bynta ka burom jong U Blei. Soi hangto Father Pascal Lyngdoh, Parish Priest, Cathedral, Mary Help of Christians. 2 tarik bnai banyngkong 2022. Sngewbha ban wan ban soi baroh lai ngut hangne. Te mynta ngin sa don ïa ka jingphla jong ka jingngeit apostol, kaba i Bah Anand in sa recite, ïa kaba ngi ruh ngin ïa shim lang na ka sla kaba 17. Ngin sa ïa bud dien lang ïa ka jingduwai kaba sa duwai. Sla kaba 17, ka jingphla jingngeit Nisia, 16, 17. Nga ngeit ha uwei U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad jong kiei kiei baroh, kiba ngi lah ban ïohi bad kiba ngim lah ban ïohi. Ba ha uwei U Trai Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, bad ba la kha na U Kpa naduh ka bymjukut, U Blei na U Blei, U Jingshai na ka jingshai, U Blei ba shisha na U Blei ba shisha, ïa uba la kha, ïa uba ym shym la thaw, uba kajuh ka jinglong tynrai bad U Kpa, da kaba u la thaw ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong ngi ki briew bad na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la hiar na bneng. Bad u la long doh da U Mynsiem Bakhuid na ka Maria Theisotti bad u la long briew. La sahnarphna ïa u na ka bynta jong ngi hapoh u Pontius Pilatus, u la shah lehbeiñ, u la ïap bad la tep ïa u. Bad u la mihpat ha ka sngi kaba lai, katkum ka jingthoh. Bad u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Kpa. Bad un wan pat da ka jingburom, ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Ka hima jong u kan ym don jingkut. Bad ha U Mynsiem Bakhuid, U Trai uba ai jingim, uba mih na U Kpa bad na U Khun, ïa uba la mane bad burom ryngkat bad U Kpa jong U Khun, uba la kren da ki nongïathuhlypa. Bad ha ka Balang kaba long kawei kaba khuid, ka Katholik bad Apostolik, nga phla ïa kawei ka baptisma na ka bynta jingmap ïa ki pop, bad nga khmih lynti ïa ka jingmihpat kiba ïap, bad ïa ka jingim ha ka pyrthei kaba nang wan. Amen. Amen. Ha kane ka por ngin sa ai ka jingkyrkhu ïa i Bah Anand ha ba kut artat jong ka jingduwai riewngeit. Kiba dei ban duwai ka jingduwai riewngeit sngewbha wan. Ha kaba ngin buh ha khmat jong u ïa ka jingthmu kiba kyrpang jong ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh, un ri un sumar ïa ngi iwei pa iwei. Sngewbha. Duwai ruh ngeit. Ngi duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid u Pope Francis, u Archbishop jong ngi u Victor Lyngdoh, ki lyngdoh, ki catechist, bad baroh ki riewniam kiba trei hapoh ka jylla niam bah ka jong ngi, bad kiba trei ha ka pyrthei salonsar, ba kin dap miar da u Mynsiem Bakhuid, bad da ka jingshemphang, ka jingstad bad ka jingriewblei. A Blei, to ai ba kin long ki nongsharai ba shitrhem, ban pynphriang ïa ka khubor babha da ki nuksa babha bad ka jingim jong ki. Ngi duwai ruh ba men don barabor ryngkat bad ki, men pyllait ïa ki na ki jingpynthame jong kane ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka sngi ba U Blei u pynithuh ïalade ha ki riewstad na ri bajngai, ngi duwai ba ki syiem, ki nongsynshar ri satlak ka pyrthei, khamtam kito kibym pat ithuh ïa ka jingkhraw bad ka jingïeit jong U Blei, ba ma ki ruh kin ithuh ïa U Blei, bad dem wan ban mane, bad burom ïa u kum u Kynrad bad Nongthaw jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ ha ka pyrthei, ba ki nongsynshar jong ki ri satlak ka pyrthei kin tieng burom ïa U Blei, bad kin ñiew ïa ki jaitbynriew baroh kum ki jingthaw ba kyrpang jong u. Ngi duwai ruh ba kin synshar ïa ki ri bad ki hima jong ki da ka hok bad ka jingburom ïa ki jaitbynriew baroh kum ki khun jong uwei u Nongthaw bad u Kynrad, ba ki ri shityllup ka pyrthei kin don ka jingïaburom markylliang bad ka jingïasngewthuh jingmut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kiba pang ba shitom ha ka met ne ka mynsiem, ba U Jisu un ai ha ki ka jingkoit kaba kham kloi bad ba pura. Ngi duwai ruh ha U Blei, ba U Blei un weng noh na ka pyrthei ïa kane ka jingpang khlam kaba la ktah ban wanrah ki jingeh kiba har rukom ha ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta jong ngi baroh iwei pa iwei ba don sawdong kane ka duwan, khamtam na ka bynta ki samla kiba la rwai shim bynta kane ka Mass mynta, ba U Blei un kyrkhu ïa ngi, ïa ki ïing ki sem jong ngi, ki jingtrei jingktah jong ngi, ba ngin long ruh ki sakhi ba shitrhem ha ki kam mynsiem, ba ma ngi ruh kum ki riewstad ngin wad ïa U Jisu bad phla ba u long u Kynrad jong ka jingim jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka por nga khot ïa Bah Anand ba in wan hangne khmat bad in nguh sha ka duwan bad ngin sa duwai halor jong i. Nga kyrpad ïa phi ba phin ïarah kti lang ban duwai ïa Bah Anand. A Blei Kynrad, ko Nongbuh, ko Nongthaw, ko Nongai bynriew, ko Nongsam bynriew ïa ngi ha kane ka pyrthei. Haba me la wan ha kane ka pyrthei mem shym la jied tang ïa ki 12 ngut ki apostol. Hynrei me la jied ruh ïa ki 72 ngut kiba me la phah ïa ki hashwa ba men leit ha ki shnong ki thaw baroh. Me la ai bor ai sor ïa ki. Te ngi kyrpad ïa me Kynrad ba ïeit da kajuh ka bor ba me la ai ïa ki 72 ngut. To pynkhuid pynkyntang ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka dohnud ka mynsiem, ka ïaid ka ïeng jong une u shakri jong me, i Bah Anansius Lyngdoh. Ha kaba u shimti mynta ka sngi kum u katekis jong ka Block A jong ka Laitumkhrah. Kyrkhu kyrdoh ïa u ban koit ban khiah, ban don ka jingstad ka jingshemphang, ban ïalam ïa ki khun mynsiem jong kane ka block ha ki lynti ki jong me, ban sngewsynei ïa kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, kiba lanot, bad ban long ka mynsiem jong me, ban long ka bor jong me ha kito ki ïing ki sem. Ban ai ka jingstad ka jingshemphang, ban batai ka ktien ka jong me, bad ban duwai ban phirat ïa kiba donkam. Ngi pan ngi kyrpad ïa kane baroh ha ka kyrteng bathiang Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi Bah Anand bad ïa ka ïing ka sem jong phi. Amen. Te ha kane ka por ngin sa ai ïa kane ka appointment letter bad na ka liang jong ka block ki don ban pynkup burom ïa i. To mynta ka jingrwai jingtyrwa. Ka number jingrwai kaba 386. 386. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit da kaba sbun ko Trai, ngi kyrpad ïa kine ki jingai sngewbha jong ka balang ka jong me, ba da kiba ngi tyrwa mynta, ym ïa ka ksiar ne ka jingiwbih ne ka jing ne ka mir, hynrei ïa uta uba kine hi ki jingai sngewbha ki ïeng, yn pynbna, yn kñia, yn ïa bam ïa sip ïa U Jisu Khrist, uba im bad ba synshar junom la junom. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ti ka jingïeit bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar mynta ka sngi me la pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi ha U Khrist, uba long ka jingshai ïa ki jaitbynriew. Bad ynda haba u la paw ha ka jinglong ba ïap jong ngi, me la pynthymmai ïa ngi da ka burom jong ka jingbym ïap shuh jong u. Bad kumta, ryngkat bad ki angel bad ki arkhangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Uba khuid, uba khuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa ka jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long ba pynïatylli kawei ha u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang ka jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei. Pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei ka jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, khamtam ïa u shakri jong me i Bah Anandius, ba i nang lah ban pyndep ïa ka kamram ka jong me. Ngi kyrpad ïa me khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit bad ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kum shi tylli shi ïing shi sem, ngin kang sha U Blei U Kpa da kaba ngi ong lang: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh ha ka jingsbun ka jong me. Ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei ka jong me, ngin lait barabor na ka pop, ngin ïoh ka jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ïa ap bad kyrmen ïa ka jingwan pat u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop ki sang ka jingtlot briew ka jong ngi, hynrei to peit ka jingngeit ba skhem jong ka balang ka jong me. To ai ha ka bad ha ngi iwei pa iwei ïa ka jingsuk bad ka jinglong shi tylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa ïa ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih u Jisu Khrist, u Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. Suk ma ngi kiba don bok ban shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, mynsiem jong nga kan sakhiat. Nga kyrpad ïa baroh khoit ki sister, sngewbha ban wan ïarap ban sam communion, khnang ba kan kham stet. Ka number jingduwai ba 210, 210. jingshah shitom U Trai. Ha jingkiam Mass ka duwar, wan shim bynta ha ka jingmihpat U Trai. Ha jingkiam Mass ka duwar. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ki jingpynbna. Ngi ai khublei ïa baroh kiba la ïehnoh jingsuh mynsiem ha ka jingai ïa ki jaiñ, ki nep, ki pisa bad kiwei kiwei de ki tiar ha ka jingai ha kane ka por Christmas. Ngi la lah ban ïasam ïa kine ki jingai bad kiwei pat ki parish. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Naduh ka sngi U Trai kaba sa wan, 9 tarik, ngin sa pdiang ïa u soh nyngkong ha ki por Mass. Ka jingthmu jong u soh nyngkong mynta u snem kan long ban ai rong bad pynthymmai ïa ka Savio Hall. Ha ka sngi U Trai kaban sa wan, tang shuwa ïa ka Mass ba ar, ka seng kynthei jong ka Cathedral Parish kan sa shong ha ka jingïalang ban ïatai ki kam jong ka. Khamtam shi bynta ban pynkhreh na ka bynta ka jingkyntang lyngdoh ïa ki san ngut ki dikon kaban sa long hangne ha ka 15 tarik jong mynta u bnai. Naduh ka sngi U Trai kaban sa wan, ngin sa sdang ban hikai niam ïa kiba dei ban ïathoh baroh. Kiba la dep ïateh ktien lane kiba thmu ban pynbeit ban ïathoh samla lane ïathoh tymmen, Ka jinghikai kan sa long ha Bianchi Hall ha ka por 1 baje. Sngewbha ïa pynbna lang ïa kane. Ma don ki ong Phadar, ngi kwah ïathoh. Phi la wan jinghikai? Em. Te ka mut ka la jong jingkhanglad. Don para marjan jong phi lehse bym pat ïathoh, ong u Phadar u khot ïa phi ban hikai. Lada phim pat ïathoh mynta mynta ruh leit hikai noh, ym lei lei. Hynrei phi dei ban ïoh ïa ka jinghikai. Te lehse bym sngewthuh ïa kane, te na kata ka daw ruh lehse ka jinghikai kam, ka jingïathoh ka shim por. Te jingpynbna jingïathoh lehse teng teng phi ïathait ba sngap mo la bun bha. Ym dei baroh kiba ïathoh hangne, kiba leit ïathoh shiwei ruh ngi hap pynbna hangne. Te mynta ruh don kine. Ban sei bor Dohtdong na Jaiaw Laitdom bad Vera Madona Kahit na Nongrimaw Laitumkhrah. Rabor Nongbri na Lawsohtun bad i Darihun Kharbuli na Khliehshnong Malki. Janai Kupar Wahlang na Wah Kdait Malki bad i Dianghun Ïawphniaw na Diwiang Rangblang. MacDonald Khongwir na Lower Nongrimaw Laitumkhrah bad Julian Mary Phankon na Wah Dinglieng. Leonardo Sungoh na Mawbynna Pomlakrai bad ka Lasubon Fatima Synrem na Nongkynrih Laitumkhrah. Kine ki samla ki thmu ban shim ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Te lada don kano kano ka daw ba kine kim dei ban ïa poi kha, ngi kyntu ïa phi ban ïathuh noh ha ngi kham kloi. Ngi dang don shibun bha ki kalendar jong ka diocese, ki don ki kalendar jong ka seng Claretian. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa shim. Jingai sngewbha New Year kaba bha tam ka dei ka kalendar. Ka dur kaba wah hapoh ki ïing ki sem, ka dur riewblei, ki dei kiba hikai ngi ïa ka jingdon jong U Blei ryngkat bad ngi. Te lehse ym dei tang ha kawei ka kamra ban don ka kalendar. Ha man la ki kamra buh kalendar. Shim ha ka dor kaba tad bha, sngewbha shim napoh dukan. Bad kumjuh ïa kine ki Bible diary. Nga kwah ban ong khyndiat ha kaba ïadei bad ka Mass khynnah, ngi bteng ïa ka Mass khynnah khlem sangeh. Te lada ki kmie ki kpa phi sngew ba lehse ban shu phah te ki khynnah marwei hangto, lehse phi sngew hun, te ki kmie ki kpa ruh ki lah ban wan lang ha ka Mass khynnah. Ngi hikai kyrpang ïa ki, kyrkum ïathuh khana, kyrkum kham dam ki sister ki leh khana. Te ngi donkam shisha ban ai ki khun kti jong ngi ka jinghikai ha ka jingngeit ka jong ngi bad ban sngew lang kum para khynnah hangto. Te sa shisien nga ai khublei ïa ka choir. Lehse ki don kaei kaba special number tang ba mynta map ïa nga, nga la bun nia palat mynne ha ka jingïathuh khana. Te ka por ka la her. Te mynta lehse lada ki don ka special number ki lah ban ai kaba kut na ka liang jong ki khun samla. Te ha kane ka por nga ai khublei ïa ki bad kumba la ong ïa phi mynne, ka jingshakri ïa U Blei lyngba ki sap ki phong ba ngi don. Ngim dei ban pynsep ei kita ki talent ba U Blei u la ai ïa ngi, ïa kaba u sa kylli ïa ngi. Phi la leh aïu mo? Te khublei shibun ta ki samla kaba dei ka celestial, ka mut jong ki bneng mo. Ka jingrwai kaba wan na ki bneng, na ki sahit bneng, na shalyndet ki lyoh. Te nga sngew ba ka jinglong shida, ka jinglong innocent ka voice jong ki, ka ïathuh ïa ngi kata. Te nga ai khublei ïa ki choir jong ngi baroh khoit ba kin sngewbha ban sngewthuh ba ngi donkam ban shakri. Lada phi peit ïa kiwei kiwei ki balang lei lei te ki don tang choir hi. Te ngi dei ban pynbha shuh shuh ïa kane ba ka nguh ka dem Blei jong ngi ka nang kham shongkun shuh shuh. Bad nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa i Bah Anand, iba la kloi ban shim. Mynta kane i la artatien bha, i men kmie i ong ap shuwa, hap da test bha ïa u heart jong i. Long kumno. Te hynrei mynta i don ha ka met ka phad kaba koit ba khiah. Te nga ai khublei ïa i men kmie ba la ai ïa la u jong u kpa ban trei kam balang. Don ba ong ïa nga, Bah Anand im don shuh te kane ka parish, balei u trei? Ong ki katekis, Babu Kwaldus um dei na kane ka parish. Bad kiba trei hapoh kino kino ki, kiba trei ha kino kino ki parish. Kiba bun ki dei na kiwei pat ki bar parish. Hapoh Marbisu ngi don ïa u katekis ba dei na parish Mairang uwei. Phi, te man la ka parish ka don beit ka ïa kane ka, nga ruh ngam dei na ne parish, te la phi ong ba u katekis um dei ban trei ba um dei na kane ka parish. Ka mut nga ruh pynnyngkong ban hap ong ngan hap bye bye ïa phi. Ngam dei na kane ka parish. Te to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ym don pud don sam na bynta ki kam babha kaba ngi dei ban leh na bynta U Blei. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa ki katekis kiba la don mynta, lai ngut ngi don saw ngut mynta ki katekis. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i Babu Simon. Ngam tip lada na ka liang ka block ki don ei ban ong. Te tang shu ai ka jingkyrkhu, ka choir ap sha, te ka block kan sa leh burom khyndiat ïa i Babu Simon Rani. Sngewbha ïeng. Da ka jingshai bneng ngi kyrpad ko Trai. To ïaid ha khmat jong ngi ha man la ka por bad ha man ka jaka. Khnang ba ngin lah ban shemphang da ka mynsiem kaba sngur bad ban burom da ka jingïeit ïa kaba dei hok ïa ka jingmaïa, ha kaba me la mon ba ngin ïoh bynta da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ha kane ka sngi bakhraw jong ka balang, ha shisha mynshuwa ym don Christmas, mynshuwa don tang Epiphany. Te lah ban ong ba ka Christmas ka dei ka khun jong ka Epiphany. Te ha kane ka sngi bakhraw ka don ka jingkyrkhu ba kyrpang jong ka balang. Sngewbha nguh ïa ka khlieh ban pdiang ka jingkyrkhu. To U Blei uba la khot ïa phi na ka jingdum sha ka jingshai ba phylla jong u, un theh sbun ha phi ïa ka jingkyrkhu ka jong u, ban pynlong ïa ki dohnud jong phi kiba skhem na ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingim. Amen. Bad namar da ka jingshaniah phi la bud ïa U Khrist, uba la paw mynta ka sngi ha ka pyrthei kum ka jingshai kaba tyngshai na ka jingdum. To U Blei un pynlong ïa phi ruh ka jingshai na bynta ki hynmen ki para jong phi. Amen. Ba ynda ka jingïaid pilgrim ka jong phi ka la kut, to phin poi sha uta ïa uba ki riewstad ki la wad da kaba bud ïa u khlur, bad ïa uba ki la shem da ka jingkmen kaba khraw, u jingshai na ka jingshai, uba dei U Khrist U Trai. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar ha phi bad kan ïaisah bad phi junom. To leit suk, ka Mass ka la wai. Sngewbha shong khyndiat. Te nga khot ïa ka block B, A ban wan leh ba donkam. Ngin ym shim shuh ïa ka por tang shiphang arphang. Ha nga marwei, namar nga dang long chairman jong ka block 5 snem. Te i Babu ruh i dang dap tang 5 snem kein. Hynrei ha khmat jong i Phadar pat i ong ba Babu la dei ban shongthait noh. Te ngi na ka block jong ngi, ka block A, ngin ym da don eh kata ka jingsngew duh namar i Babu Simon Rani in dang don hi hapoh ka parish. Kano kano. Sngewbha ïa ap shiphang bad ym kyrkieh. Nga kyrpad ïa baroh khoit ba kin sngewbha ban ym pat ïa mih. Ngi la slem khyndiat, sa khyndiat, sa tang khyndiat ngi la dep artat. Te ngan ong ïa i Babu Katekis, Babu Simon Rani, i la trei bor bha na ka bynta ka block jong ngi. Ha bun ki khep. Ma kum chairman, i Bah Secretary, i Bah Anand, teng teng namar ka jingtrei ngim lah ban poi, hynrei i Babu i la don beit. Kino kino ki khep, ha ka ïap briew, haba donkam ban duwai, ha donkam ban leit ïasyllok bad ki para bangeit jong ngi hapoh ka block jong ngi, Babu Simon Rani i la long iba kloi. Bad ngi sngewnguh ïa i ba i la lah ban shakri ïa ka block jong ngi da ka jingshitrhem, da ka jingngeit, bad ruh da ka jingkylluid mynsiem. Hooid, ngi na ka block ngi don hi ki khep ki khep ba ngi ïa pyni daw, ïa pyni nia bad i, hynrei baroh khoit ki dei na ka bynta ka burom jong U Blei. Te khublei shibun eh Babu Simon Rani, ngi na ka block ngin ym lah ban klet ïa ka jingtrei shitom jong phi, ngin ym lah ban siew kylliang ïa phi, hynrei pdiang tang kine ki jingai kiba rit jong ngi ban sah kynmaw ba ha kano kano ka por ba phi don ha kino kino ki jaka phin tip ba ka Block A ka kynmaw ïa phi. Ngi don ruh kawei ka dur kaba U Jisu u bam khawai ryngkat bad ki apostol, ba i Babu in buh ha ïing jong i, lehse kamra bam, bad in kynmaw barabor ba U Blei u don ryngkat bad ki. Lada ki don ki para bangeit na ka block jong ngi kiba kwah ban ai ei ei Babu, lehse hadien kane ruh phi lah ban ai khnang ba ka service jong ngi kan nang kut noh. Khublei shibun. Ba ka burom kan long U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kumba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu. Duwai ïa ngi. Maria kane rap Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka number jingrwai kaba 30. Ki lah ban ïa mih mynta katba ki dang rwai ki choir, ym lei lei. Ka number jingrwai kaba 35, 35. Ka dei ka por kyrkhu mynta, ïa u nongpynim la kha. U Blei ïa ngi u isynei, u Khun u phah pyrthei. Ba kit ka pap ka sang ka ma, ïa u nongpynim la kha. Katno ki kmen bad ki risa, nongap langbrot babha. Angel ïa ki u leit pynbna, ïa u nongpynim la kha. Ïa ki riewstad na ri mihngi, u khlur u lam lynti. Ïa ki u lam sha shnong Juda, naba ïa U Khrist la kha. Herod u sngim u sngew phylla, riewstad ki wan pynbna. Hangno ka don ka shnong Juda, naba ïa U Khrist la kha. Herod u ong ïa ki riewstad, sha u kin wan phai pat. Wanrah ha nga khubor babha, lada ïa U Khrist la kha. Ha sem ha sngi ha Bethlehem, u thiah U Khrist U Trai. Haja hangta ki wan ban dem, angel bakhuid.